Khublei paralok, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka video. Te ha kane ka video ba mynta ka sngi nga don bynta ha lynti ban hiar sha Umsning. Bad ka jingleit jong nga shatei sha Umsning ka dei ban leit ïakynduh ïa ki paralok kiba ïatreilang bad kumjuh ruh kiba ïa don bynta ha ka kam kiba ïatrei katto katne ki kam mynsngewbha ban ïatrei na ka bynta ki dong ka thaiñ bad ka shnong ka thaw ka jong ngi hi. Te ha kane ka sngi ka jingthmu hi ka dei ba ngin ïa leit kai sha kawei ka park shapoh Ri Bhoi District, kaba dei sha Hynñiewtrep-Pynkulai shatei shuwa ban poi Nongmahir. Te ha kata ka sngi ngi la pynlong ïa ka jingïabam khana sngewbha ban ïa shet ka long picnic mo. Te ngin sa peit ka long kumno bad mynta nga pyni ïa phi ka lynti kumno ban hiar bad kumno ban leit shata ka jaka. Te mynta nga la poi artat ha Umsning. Te kane ka dei ka lynti ba la hiar sha Umsning, ban rung sha Umsning bad la poi artat ne hi ka lad mynta. Te kane mynta ka la dei artat ha hangtu ha block Umsning. Zero point nga la ong. Zero shane. Te kane kan ka dei ka lad ban hiar. Ka dei ka lad ban noh shatei sha jaka ba ngi thmu ban leit. Hynrei mynta ngan leit shuwa sha Umsning namar tang don ki kam ban. Te paralok, hadien ba nga mih na Umsning ngam shym ïoh shuh ban ri video, te ngi la poi artat ha kane ka jaka. Te mynta ngan pyni ïa phi kumno ngi ïa shet, kumno ngi ïa long paralok bad kumta ter ter. Te ngin ïa peit ha kane ka video bad ïaineh bad ïaisah haduh ba kut jong kane ka video khnang ba phin long enjoy bad phi lah ban tip ka long kumno ka sngi jong ngi ha kane ka jaka. Te mynta une u bakha u la wanrah syiar ban ïa ot syiar noh. Te mynta ïa ot sniang hangne. Oh, mar tu. Kaya? Accept dah ni. Hangne pat la poi sa ka ot syiar, sa ka jingïa ot syiar ngi la bat bit ha, trim ha ban ot syiar, peit pyni. Sei lagi jong ki skill. Te mynta la poi sa ka bynta ban shet. Te mynta la sdang ïoh doh te ka shiphang la ïoh hi ban bam te ngin sa ïa peit. Te ka doh ruh la ih, ka ja ruh la ih, te mynta kane ka dei ka ja doh, ka la poi sa ka por ba ngin ïa bam noh. Te ka la dei ka por kaba enjoy bha, te phi lah ban ïa peit. Lehse kan kham duna ha ka rukom ring video, hynrei namar ba la ïa leh ha ka bam. Te ym lei lei, nga kyrmen ba ki next video jong nga ngin lah ban kham leh bha shuh shuh. Bad kane ka dei ka last part jong ka video, ha kaba shuwa ba ngin mih, hap ban ïa sar ïa kane ka jaka ban pynkhuid. Namar ba ka long kum ka dak ka jingburom ïa ki trai jaka ba la ai ïa kane ka jaka. Te paralok, mynta ngi la poi sha ba kut noh jong kane ka video, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi. Te khublei shibun paralok bad sa nang ïa peit, sa nang ïa ap bad sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Tad ynda ngin ïashem biang. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Share, like and subscribe. Khublei shibun.